kajing pule nakasithi syaki Hebrew kalenong ngabasan kadkhot kabaningkong hadu basipo man law leng do rang ba yaw balajit na pedeng gibriu lathong banlong nomi khmat gibriu hakmat ublei man terwai kijing ai bat kijing kenya nak kabenta kipom ula man sengolem mi kibom tem bat ki babakla na mario uhi ru lakir saudong da kajing telon banna kane kadaw udai man terwa jing kenya na kabenta kipop jong uhi bat kumju ru na kabenta kipop jong pai ba bat om judon ubashem ya kane kaburom haladehi henry lakhot ya u daublei kumbalalong u eron kumjuru ukris syam lap penkraw yalade ba endo penlong lengdo rang ba ya u henry lathong ya u dauta ubala ong hau melong khun chonga mentakas ngi ngalakha ya me kumba ula ong ru hakawei pat kajaka melong ulengdo si junom katkum kariti jong umelki sadek ha kisngi kajing emperthai jong u ujisu ula tarwa kijing duai ba kijing kerpat da kijing lanyar bat ki umman hauta bala man pelaj u na kijing yam bala sha skori u namar kijing rublei jong u la ula long khun ula hikai ya kijing ko ngo lang ba kata kaba ula sha shutom bat haba la penjanai ula kalalong katolong jong kijing pen embom cukut ya kitu baro kibako ngo ya u nabala thong leng do rang ba u doublei kat kum kariti umelki sadek yak tien chong trai kajing puli naga gospel bakut kat kum Markus kalenong ngabaar kadukot kat pra hadu arpuar hak takapur kisenran chung Yohanes Baptis bat ki Farisi kiresh yasha jing it baladon ki breu ki bawan shu Jisu ban kali balai kisenran Yohanes kisenran jong ki Farisi ge sha jin it Henry kisenran jong mepat kim sha jin it Jisu la jubab iki kila mo kibla sha wer sha jing kawai kan ti kurim ban sha jing it kat bau nong lek kurim budang don bat ki kan ba gidang don bat ki yaw nong lek kurim kimla ban sha jin it Henry kan poi kapor haba yaw nong lek kurim an shimno naki ha kata kasngi tekin sa sha jin it amdon ubasardep takaleng khot jan thamai ka jingkop barim ladaw le kumta kasardep kan satar naka kabat thamai kan satar naka barim mat ka jingpei kan sakham sniu bat om judon babu ya kawan thamai hakilaw sni barim ladaw le kumta kawan kan pthei ya kilaw sni mat kawan kan duai bat kilwas ni ru kinduai Henry kawan bathamai kadai ya kilwas ni bathamai ka gospel jong trai